penyat ya kini kajing seng ki pasca ki teman besan ki dekat jong ki komiti balang ki nongkit kam jong ke SCC rally nadu ki barim ki batmai akum kini kepor ngayeng ban ai kublai pi aga kerteng buat tiang bak budan bor tam ke jong trai bu nong penim jong uji sukres ke jing kublai platinum jubilee nakamta jong ke SCC rally bat ya pi ki long kemi ki long kpa ki badan kini kepor bat kum joru ye kini ki hap berit baro ki badan kini kepor ki balaya shin mendaling bagi jingrai bat ki bansa aru ye ki jingrai in bagi jing seng kena ki joki tengala perkat dari menengok ai i nama bang apet meni ngaku aban yo i ya ki dur jong kini ki hap ki berit hendai ngam yo i pite balai ndai ba beler mar ki da ki shitri kabe LR kabe ai to tengah perkat ngongan le aku no bangan baki ni kena kin pek yang akin lihat lani ndai pangyanga ni baro di badan ni tengah tharai pi pilaw zo thu kane kade ke jing seng jong ki kena ki berit le sila bendan ki bangang le ni ki la benong ki ba nom ha ba pi bala he tenrai kam de na ko banta zo pi kade na ko banta jong ki berit tengam so ye to ngan le ko ni mo Keluar nganum gua ban pencerong naman ngatip kidang dan sibun ki bakwa ban ruai ti gua ban khot ki hap ki berit ki baret an amot thai biang la phit nut banwan mana banut banwan ani manga pente bar khat mo argut kloy ai ni lawan ale oi ni lapet oh ini minta itu very good toh tanginya sakti nak benda kini argut toh pitu dan satu sisi yang super design buat pidon buat ni hang ni sulia istri kumni lah yang oh very good tanginya sakti nak bagi teh toh ada yang ngakon argut kiawan lain kot toh kebiang Andi tu asyik diksyuki nanti pengen pergi Pima kita balik ngakhat di begini kini le arm wrestling mana le arm wrestling mana mo toh kita tengok jadi ini keteng jadi mah toh jadi ini kun arm wrestling bat i pastor te mentama pin na siya to pin support yan no yay pastor ni jadi toh yang kan sudah niya kun up toh I yes I toh kita support ye jadi kan hala jadi kenapa kita support yang lagi dong pastor mana support yang toh absur lihat toh masih start jadi halo cak Halo. Tuh, lari dia bentar. 1, 2, 3. Tuh, sini. Ayo, sini. Oke. Kita kemana? Sami. Mana bersumpah di Sami? Kalau kini te makan nang teh ne. Bisa support di Sami, waktu support dari pastor. Kau alih, one, ready? Sudah kau benian lu kira benian mah tu bini. Ini kita bakal yang tu support tu 1, 2, 3.
Tah, ini kita guna Saya kemerlang. Ilaya. Ono masapot Ilaya. Kita masapot repi, man kia sapot yang amaro. Lemno. Ya kudu ngana. Tah, Ilaya mo 1 2 3. Gini orang ingat. Kau,ไปsini.ไปsini orang di skam ha. Kita rai kini kenarin kilaban job ini kita lahir male amrusling. Onge. Kim numla ban job. Mo, rai pitim nem. Kadon ke ere ke bakini ne ki kham khan ban yang ngat tieng bahaya ki. Kadon gawe kilaban kes ke kata. Hey! Hitim dia mau pikam klan ha bani pastor pai sini kita stay baru kat pai pikam klan ni. Kita baru kat pai ni. Hitim kai ke pikam klan begini. Kam memory power. Agree ni kata. Ha? Memory power kini na bikin pulih nado. Kan lu tadi kita kau orang yang pulih Bible lagi kin pulih kini kila kini job. Tongin ai ke jing thak ti kini nomor kini mang job. Ken mau? Kile nang ni satai. Kinde ki loser, okay? I am a winner. I am a winner Because because I have I have a powerful memory. a powerful memory. Go, my dear friend. I am a winner I am a winner because because I have I have a powerful memory. a powerful memory. God bless you, my dear. Go. Come here. I am a winner. I am a winner. I am not a loser. I am not a loser. Master, you are a loser. Master, are you a loser? I have I have a powerful memory. a powerful memory. Go. Thank you, my dear. Thank you, tak gini. Gila berpasir. Betul nak gini. Tas sin 1 2 3. Very good. Kajing keren jonga ha kani kapor nai. Kajing keren jonga ha kani kapor kadai kani. Kani ka involve memory mo pihak ban penenkam ya ka memory jong pi. Kajing keren jonga kadai M G W. Okay? May God bless you for your unite. M G W. Kita kemudian M G W. Sibet lah dalam saya yang ada ikli mami dan ni papa jumpi i pastor i atu khana ayu ya pi piong M G W. Kau keli pi kuat nama mentip M G W kemudian ayu. Kau keli kan pastor M G W kemudian ayu. MGW kamu memorizing God's word. MGW kamu you? Memorizing God's word. Om yang sisian MGW kamu you? Memorizing God's word. Saya sisian MGW kamu you? Memorizing God's word. Hakashiti Shaki Kolosai kalau ke balai berdekat ke country ko ongkum ni Kolosai kalau ke balai dekat ke country ko ongkum ni ai bakaktin ukres kan shongker hai hapo jangpi Tom yang may pastor sin ai bakaktin ukres kan shongker hai hapo jangpi Kalau kita bisin Kolosai Kalau nong balai Bukan kebakan riu Ay bakaktin ukres Kan syongker hai Hapo jongpi To Kadi kabor ban perkat kan ban memorize ban la lendet iki kan Kadi kabalong kerpang ba ki hep ki berit bat ni siong ba kini ki hep ki berit
Kidon ya kata kabor bakila kloy kamtam nada kada ya language nada kada kijing puli jo kia school kila kloy ha bat kadi ka memory kalau ka badon bor hado kata haba piper kat haba pilih school piper dan kam nem ya ka bor jabing jong piper dan kam nem Pintali school pihak ban kan mau sibun bah kijing tho kijing puli jong pi dei nem kai ka capital jong kari India Very good, okay? Right. So, okay, ke national bird trong cái India. Kasong ong dan ong India. Habis ini sekolah ngihapan kenmau, ngihapan exercise ya ke board perkat jongi. Ban ni dan kam ban kenmau lu diki habis ini sekolah nang ta cukup ta to. To lihat ban pesot ni habis kendian kiri habis ta habis kendian. Bila khabrib nem ngala khabrib ma berkat menta pi syuang haladiah po jingmut jong pi sangut ki parlok jong pi jet perteng iki kiwan nem sangut kuno kiwan sangut namar ba piken mau pi penankam ya kabot berkat jong pi to hakani ke janmit kai ngako ban ong ye pi khep ke berit Udai ulah ayah pi kabor kabekepang bapila ban kenmau pila ban penankam ya kini ka memory jong pi nakam ban kenmau sibun ki hengrei ngakwa ban ong ye pi ba ma pi pin ye le si tomru ban memorize ya kai ya ka Bible mo memorizing God's word kumnong yang de M G W memorizing God's word to mentang ngakwa ban ngan ai pi ni we mo Balai tharai ni dan kam ban puli lendet ikak tien ke jong blai. Balai tharai ni dan kam ban puli lendet ikak tien ke jong blai. Pi namar ba ni dan kam ban puli lendet ikak tien ke jong blai. Kan mau hang ni ndai tang banga ong ipi ban puli Bible. Ndai tang ban puli Bible. Ho ni ban puli Bible man ges ni tang bahan re hang ni aku aban stress ban ong ipi bang ni dan kam ban puli lendet ya ka tien ke jong blai namar ba kadai ka hukum ke jong blai ka bong blai ulah hukum yang ni ha ka kitab jong ki proverb kala nong ka ban nyau ka khot ka ba ar ba ka balai ong kum ni ong ka tin jong blai tu sumar ya ki hukum jonga nang ta ka khot ka balai ka ong tu tho ya ki ha ki mau ning yap ka do nut jong mi kamut ayu habang tho ya ki ha ki mau ling yap ka do nut ka jong mi ka bamut bangingin puli lendet ya ka tin ka jong blai bat bangin tho ya ki ha ka do nut ka jong no ha ka do nut ka jong ngam ya sko su kini kenai mat kilai poi si cingai ba pidang dan dem hang ni bang nga ben ki sitri kum ni very good pidang don thank you pidang don bang nga to ai por nga stang kindiap habang tho ha ki mau ling kindiap ka do nut jaga kamut no kamut ba mangingin puli ayu puli lendet ikak tin ke jong blai to pilalaan yang berjubab i pastor ladang ong balai bangi dan kamban puli lendet ikak tin ke jong blai ke jubab ya kata kalong namar ba ublai hukum yang i ba mangi ngin puli lendet ikak tin jong blai bangin to ya ka ha ka do nut ke jong i pilalaan yang ya kata pis penidak da bapiki kli kumniru kamot ngasu tu very good kini kilai pen kli pa ni to kini sini pat pidannya mengah very good to mentah ketua kami kau balai bangi deh ban puli lendet ketin jomblai namar bau blai hukum yangi bangi dan kam ban puli lendet ketin jomblai to mentah pada kani ka ai ka jing mentoy ka bangi yo da ka bangi puli lendet ketin ke jomblai ka ai try ka jing mentoy ka ai ka jing mentoy ka bangi yo na ka bangi puli ya puli lendet ya ketin ke jomblai kidon sangap hama step ha kidon sibun bah ke jing mentoy tang bahan re ngala su sot tang kendiat teli kibang akwa ba pipin exercise ya ka bor perkat jong pi ya ka memory power jong pi balada pilait nang ni siyeng balada pila ban ken mau ya kini kibangan ong ni pike ke jing mentoy ngan ken ba
kata kajing skap jong pi kalong successful ni kata kajing keren jeng i pastor nang ni kani ka jan mit kalong successful mo to ngan ai pi agor kom ka ba pi pin sok to ngan ai pi mo ki ai kajing mentoy ki bangiyo na ka bangi puli lendet i ka tin ka jong blai ka baning kong ngin kham tip yau blai ong bai pastor ngin kham tip yau blai ka baar ngin kham jan chau blai ngin kham i yau blai to kham tip kham jan kham i lightly layo nam lightly to ngan kelina ni kai ke cing mentoy ka bangin yo da ka bangi pulil nendet i ka tin ke jong blai kham to nan ni to lightly tang kitu lightly ngin kham tip kham jan bat ngin kham i yo blai lightly ki mo 3k kan mau formula ngan ai pi ke formula 3k kan no tli ki le ni ki lightly 3k to kham tip kham jan kham i habangi puli lendet e ka tien ka jong blai am kan mau ba kan ni ka bible kadai kau we na kijaka ki bau blai open pau ila di sangi ki bri bat kat pangidang puli kan ni ka bible nginang tip siya phang jong blai nginang tip kumno bau blai thao yang nginang tip kumno bau blai uyai wat yang ni wadah ting jong ka jing long pop ka jing kumno bau blai i yang nginang tip siya phang jong blai bat habang nginang tip siya phang jong u kan penlong yang ni bangin kham jan susu sya u bat habangi kham jan susu sya u kan penlong yang ni bangin kham i susu u lala nem lightly kiai kijing mentoy ki ba piyo da ka ba pipulil ndat i ka tin ka jong blai ngin kham tip ngin kham jan ngin kham to so wei mo basau ni di basau uni udai upi ka ba mot un pin kan mau to ni pada di upi mo pin kan mau habangi pulilin dat i ka tin ka jong blai kan pen kan mau yang ni bangin im ka jing im ka ba pen so bha ya u blai kan le yu kan pen kan mau ni ben le yu ka pen kan mau yang ni bangin im ka jing im ka ba pen so bha ya u blai to ong lang bai pastor kan pen kan mau yang ni ong bha sai sien kan pen kan mau yang ni bangin im ka jing im kaba ya dei bat kamon kan jong blai to manu bakan mau ya kasam ka basis pa khat kendai ka dekat ka basis pasan manu bakan mau rakti bikin mau nem pila nem man puli pastor sisin ko puli kan ya sngo nang ni kini nang ni kim nang na pinang ngate ba pinang to tanginya ska ba puli nang ni to 1 2 3 ka kin puli jam to tanginya thapti ya kini baro ki balaya puli hak ni to very good well done to kanu tuli ni nak mau sau tuli 3k but way u p mentangan ai so lightly ki biang mak mo 3 kani dia ka formula ma 3k way u p ha pedeng but 3a pe uniu a pada a pe ma kani dei basan ban re ban nyau 3a kini 3a I born pe ka basan habang ila landet iga tin ku jong play kan ai bor yang ni bangin job ye kijing ye tong ba di pastor sisit kan ai bor yang ni bangin job ye kijing ye tong ma pi kan ai bor ni habanong with full strength and energy ma
Lala gila lang dari kecil ke jauh belai kan neyu kan ai bor ni kum do. Kan ai bor yang ni. Bangin job. Ya ki jenge. To, kawan riu. Kawan riu kaya sengit tu hi. Kan ai bor yang ni bangin job. Bangin job. Ya ki jeng pencoy. Lala ni riu penyau. Oh sorry, 5 and 6. Toh sa so we day. Sa so we day. Kan ai bor yang ni bangila ban yarap lani ban yarlap ya kiwei pat lada kaladan ka ktir ka jong boleh hangi ngila kan ban yarap ya kiwei ma. Baik ma. Kan ai bor yang ni bangin job ya ki jeng ha ka jeng ya den ti jong ni kumki hap ki beret mom bangim don jeng ngi don lagi jong ki jeng ki bangi kendo haye ngasam re ha ba ka ktir ka jong boleh ha ba la shon shap ka ktir ka jong boleh ha ka do no jong ka ktir ka jong boleh mun sim ku jong boleh uan lam ya ka ktir ka jong hangi bat ka pen kan ma ngi what shapting ngan long ringkat bat pi hadu ka bawai no ka bertai da ka ba beret rot ya ki jing kuslai jong pi hakmat jong u na ba usumar sukher ma u syapang jong pi kan pen kan mau ngi ya ka ktin ka jong blai nang ta kan ai bor ngi bangingin job ya ki jing pen shoy pi kan mau nem habala pen shoy yung jisu job da kai kum tu da ka ktin ka jong blai pi kan mau jisu ong kum no ha ba syaitan ulah pen shoy sa ba ha ko ki si syaitan wan syaitan wan au jisu yu te jisu ba ulah tangan ma na ma ulah syak tangan sau po ski bat sau po mit namar ba i bu ulah tangan ong jisu kum ni bang ada mene kun jong blai to men pen kalaku ya kita ki mau jisu ong kum no pi kan mau nem jisu ong no to kabiang hi kata ru menta pin kan mau no namar ba in pen kan mau i pastor ma bom tang la tho jisu ong ni la tho bom tang duku ba un im ubri hundai de kiktin baro ki ba mi no nakasentur ka jong ble ujisu jubab yo syaitan de kaktin ka jong ble la ki wan ki jing pen shoy to pe kini di pastor to pen ki sitri kini aku lihat kana wan tip ba pidang don manga to la ki shu sitri ngaran sam no ma to ujisu ang ujisu uyele persya yo syaitan dan ye jing pen shoy da kaktin ka jong ble bat kad kalom na kabenta jong iru ladang ni pulilen dat ikaktin ka jong ble ladang kaktin ka jong ble ka shon sha ba ki donut ki jongi ngiru ngila banyele persya yo syaitan da kan ikaktin ka jong ble nang ta bat ka banyo pade kan ai bor yangi bangila ban yarap dan ngila ban yarlap sekiwei pat ndah ba kala dan kaktin ka jong ble ha ka jingim ka jongi dai hangta kan bang sala ban yarlap sekiwei in sala ban yarlap sekiwei ngenom la ban yarlap yo jisu kris sekiwei lemda kaktin ka jong ble ka don ha ka jingim ka jongi ka don ha ka don ka jongi lesi kan don ka jingkwa bangi kwa ban yarlap yo jisu ni kwa ban yarlap sekiwei sepong jisu ndai kan sulong tang ka jingkwa apa kaktin ka jong ble kam don ha ka don ka jongi to pila kan mau ni am ki jing mentoy ki bangi yo ha bangi pulil ndat kaktin ka jong ble kai kum to ka formula 3 k we p but 3 a to lightly kita tangi ya ma sin ma ka baning kong lightly ki di kum to ngin kham tip ngin kham jan shau blai ngin kham e yau blai nang ta pade kan pen kan mau yang ni bangin em ka jing em ka ba pen subha yo blai namar ba kani ka tin jo blai ka deka syarak e ki kijat ki jongi kalau ka jing shay ya kalen tia jongi nang ta lightly ki e pade ke kum no kan ai bor yang ni bangin job ya ki jige nang ta ka ba anriu kan ai bor yang ni bangin job ya ki jing pen shay very good nang ta ka ba nyau kan ai bor yang ni bangila ban ya lap shakiwe labiang na ita to thakti ke nam dai le dewa pilala kita to very good to idani me jing itu khana ibaret bahas kan ni jing itu khana sab ni jing itu khana ma kadon pun ka wei ka khana to penidap yang ada ka sitri jom pigum tu khana man su tu pidang don to pej bahaban nga pej sini sanga to very good to kadon ka wei ka khana kani ka khana ka kerteng ka tips ni biar kian dai habang ong tips ni ka pamot kepada tips ni sisa ha te
Kani ka tips ni ka syong ka sa tang bat ikime jong ka namar ba upa jong i tips ni ilaklat no na kani ka berthai bat kumta kala syong syusa tang bat ikime kani ka dan tang marwehi ndon men ndon para ka syong ka sa tang bat ka kami bat ka day nakalong ying long sem ka baduk day nakaying ka sem ka baris pa anday nakalong ying long sem ka baduk bat kani ka kami jong ka tips ni kadai ka beriu blay Gabriel ka ba shepti new blay but men step habaki dan tang arngut men step habaka ki na ka jingtia ka julia kumno ka ju shim ye ka tin ka jung blay but ka ju khat ye ka tips ni but ka ju puli ye ka si khat at khat but ka ju ong ye ka bakan puli lendet ndala po sibit da miet shabantia ka ju shim ye ka tin ka jung blay but ka ju ong ye tips ni pila la kun ka tu ba puli men step te teng ka tips ni ka ong hoj may ngalala bat teng pada ka ong may ngam patla tiket ika kemi jang tips ni ka jupen puli biang pen puli ti kum tanda apa keni ka tips ni kalala ya keni ka dekat ka kemi ka ikai ka jutho highway I copy jong ka bapli kam dei ka beruspa kam don ki diary ki belong fancy dari ki bei tanak do kata-katan re idan I copy iba ka ju pliet bat ka jutho ini dekat iba kala jula man ka step baka puli man baka kemi ka ai ka jutho ai ni kopi joka ban nang ta katap nang ta kada le kumno ini kopi kada peni tenat bah kada droy gisentiu kada airong bat kada peni tenat bah ini kopi bat ilong I kopi bakar pang bah ka benta joka ka julong kumne kani ka practice ka baka kemi ka ju hikai ka ni ka tips ni man lagas ni dan ka por ka baka tips ni ka simpor ban puli lais ni saus ni ka syong ha ka jing jrong jong ki dukhat ki baka kemi ka ai te nrei ndah ba kalala ka jutho ya kata ka dukhat ha ka dei ka kopi jong ka bat na ka wei ka tayo sha ka wei ka tayo na wei benai sha wei benai bat ka banang ya kisni adi kata ka kopi kala nang ben oh naki artli ki dukhat lightly ki dukhat southly ki dukhat sun shipho arpho southho sunpho bat kum ta kila nang dap but kakami ka jukli ka kun ka ju man na koi ka por nda haba kala puli koi pa ka dekat kun pinang kan mau le am ka bangi puli men sim tayo ka kun ka sit pet kumni haba ka kan mau ko hoit me nga kan mau ka jupuli lendet kita ka dekat badan ki por ki bakam kan mau syu ka sit le revision ka puli biang banda haba kala puli biang kala kan mau banda haba kala kan mau ka ya yang sekemat kat banang ya ki benai ong ba kata ka copy jong ka tips ni kila nang dap te ki dekat bible ndai tang baka tho ang tan rei ki ba maka kalala lendet bat kani ka jing long jong ka penlong ya kani ka tips ni bakan long ka kena ka balong ka bayo ya ka jinyero na ki parlok ka bayo ya ka jinyero na ki nong hikai ki ba maka kali school kayo ya ki jinyero na ki marjan marpa ha ka wei ka ski kala dan ka wei ka jingjal ong ba ka tips ni ka dalit sa school ka kami jong ka kadang lek sa ka jing trei sa ka jing bela jong ka but ha kata ka skila ong ba kini ki marjan kilawan ban mare sa ka kami jong ka tipski man khot ban ong kong wan no sa ying kadan ka jingja ka basmusi ka ying jong pi kata ka kami kala kendit kala mare sing banda ba kala poy ying ka supet ya kata ka ying jong ka kala kuslai but sa sipang la der tak kapor ba lawai atak school kani ka kun ka tipski ru kala nang wan no kalawan man mare si ying da kalawan si ying ka pet ke yang bar armut si kemi si kun ka kemi ka yang kumni ka pet ka ta ying ka susi ka jaumat kani ka tipski ru ka yang nani ka pet kadang ka jingjau ha ka dur khmat jong ka bat kala susi ka kemi kala perkhat ki jingdan jikam ki badan haita ho lagi nontan ki badobru ndai ki dan ki tiar ki tar ki bambaki ki ken kodor hawa ka kenmal kita ka susi barhaba ka pet ya kani ka kun jong ka ken mau ya ka copy ka ba ka tips ni ka jutho I dekat bible bat kata jau mat jrup ka ong pukun ka ba nga kham susi ka long baka to ka copy ka ba mapi ken kordor kala ing ha kati ka yeng nama kala dan ka jinja jong ka jingku ding ha yeng jong ki kala ing bat kata ka copy jong karu kala ing bat ka ong kun pinle kum no kun ka to ka copy jong pi kala ing ong kani ka tips ni may wat nam kuslai ya kata ka kopi namar ki baru ki bapa pi bila hikai ya ka ndai shu ka kopi ki don ka don ki hap ki panen ka ba ki ki jingkli ki kwane man long kum kani ka tips ki ka ba ki dekat bible ki don ha ka do jong pi ki kwane man long
pi to ublei un yarap ye pi un kerkui pi ba ma pi pindon ka jingang no ka donu jong pi mdei tang bangi puli ka bible nrei bangi puli lendet ka ktien ka jong ublei bat lada pi don ka jing thmu ban le kum ta pila ban le no men ta ka sngi nda ba pile chiyeng sibet sedang no kan puli ho nya tip sibon ki khot ki ba pila puli nrei long serious kam long janai susu banang penjana susu namar ka ne ka de ka por ka ba ka jabeng jong pila ni ka memory jong pi ka long ko sponge ubala ban observe kat ka ba ka ka ba pithe untuk ka la ula ban observe kan jabeng jong pi du kadang la ban memorize sibon teli ki de khot bat kata kan nyarap ya pi balasha indah ba pi he lies nem saus nem sans nem hadin reels nem nang ni hadin sipos nem le si indah ba pi pech ka jing in la jong pila ban yo i ba ade peleng ala sibon ba ki de khot ka jing in jong a kilan sibon ki de khot ki pason sha ha ka dot note ka jong to meneng astang ngong pi kum no ni keren japan kai M G A memorizing God's word to ngan penkot dai ni we ngan penkot ini dan we kita kemi kan iju hikai man step untuk masin ki iju hikai ikon ya ki idon ita ikong idang kun arngut ki bedang yerit iju hikai ya kita ki kun jong ia ka tien ka jong blai man step masin ki hi hata ka ski la ki kita hikai ya kita ki kun yo anes kal nong ka khat san ba ka khat ka khat ar pitep kini ki kintin ki ong ni kan ne ka long ka hukum jonga ba pin ya i perlok hi kum mangala i ya pi ikai ni kme ya kata ka khat kan ne ka long ka hukum jonga ba pin i perlok hi kum mangala i ya pi ba ikai ki kun ba pe sini kun pidi benyi i para pim benyi sho pim benyi srut namar kan ne ka hukum ka jong blai ba pin ya i to mai la ong kita ki kun parang ada puli kilai hiar na jentia kilai lek sebai pakai kamera ndala poi sebai kamera pitip itai kime idang mud ban tak semat kita kilai syok kilai ayam ilek mare sata ilek mare yang balai kini ki kena yang tahu berit mami baba la syok yang long sai ta pada long sai kime be ta baba balai pisok yang para ni para tu pendom yang pia puli ti orang kime tapi kan mau ni ampi puli you mene hoi mami ngakan mau pi puli you kan mene kani kalong ka hukum jonga ba pinyi perlok hi kumbangala e je pi long sta ba he ti orang kime to puli sama pi kan mau ni hoi mami ngarung ngakan mau kani kalong ka hukum jonga ba pinyi perlok hi kumbangala e je pi la kan mami kata khat to de banya e king de banya syok yok me la biang am ti lek no mas le kime kita ayam yang kita syok biang to kan penkot dan kau angkum ni MGA memorizing God's word dai nem yidan kamru ban at so way A memorizing and applying God's word hang ta kan ngin penkot meneng isdang MGA mentangin penkot MAGW memorizing and applying God's word. Ublen kur kui pinam takaburam jong u. Amen. Thank you.